Nga ai khublei ïa ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit bad ban sngap ïa ki video ha kane ka channel ka jong nga. Te kumta ha kane ka por paralok ngan wanrah sha phi khyndiat haba ïadei bad ka jingïalap election kaba sngew don nongrim bad kaba shong nongrim haduh katta katta. Namar ba ine i bah i pynshai ïa ngi ban ïaleh ïa u Ramhah, ngi donkam ïa u Kynja David. Bad kumba ine i bah i la pynshai ïa ka ban long rangbah, ym ju don ba kylli ba ngi don ha kano ka kyrdan bad ngi don katno ka pisa. Te ale paralok ngin sngap sngewbha sngap haduh ban da kut khnang ba ngin shai bha ïa kane. 25 snem la long ban ïaleh election. Te ngi ong ba dang khynnah de halor kano kano rim. Te nga ïoh jingmut ka nangne. Ba hangne ha Mawkyrwat nga sngewthuh ki don tang ki Ramhah suda. Ha Mawkyrwat don tang ki Ramhah. Namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit ban pynlem ïa ki Ramhah ïa ki Goliath donkam ïa ki Kynja David. Ngin sa khnang kumno khnang. Are ki mut ban ñiewbeiñ. Long kumno ñiewbeiñ uto Ramhah ban ong me wan ban ïaleh ïa nga tang da ki dieng duh me mut nga dei u ksew. Haduh kata phi mut ban ñiewbeiñ ïa u nongïaleh jong ngi, u kyrtong jong ngi. Kynmaw ba u khynnah u don u long u kpa jong u rangbah. Ka jingrangbah kam dei ha ka kyrta, kam dei ha u tmaiñ. Ka jingrangbah ka dei ha ka jinglong jong phi, ha ki kam jong phi ki ban pyni sha u paidbah, dei ym dei? Ka jinglong rangbah ym dei katno klur phi don haba nga kham. Ka jingrangbah kam dei katno tylli ki building phi don, ka kali kaba don blor katno. Ka jingrangbah ka dei ka nongrim kaba ngi ïeng bad ka jingshakri kaba khuid kaba suba kaba ngin ai sha u paidbah. Kata ka dei kaba ngi khot bad ngi ïawer ïa une u candidate jong ngi, i Bah Pynkhraw Kharjahrin, ba in ïakhun ïa kane ka election kaba mynta.